besang do ngapnya subhai pi Haka ni ka tuition class nambah ni ke YouTube khamtam gitu ki batang shong Haka class 12 nomor ba mentang ini batai ya kawai ka tupik no ka badai na class 12 bat khamtam ya gitu ki batang pengkre na ka banta ka NEET exam ba ki batang prepare ya kini ka bandai tho ka ni entrance exam jong ka NEET te Haka ni ka por ngini batai iya ka ni ka tupik kabadai naga cancer kata kadai ka cause of cancer mo kidau ke penlong cancer ngila da be pule ngila da bia batai khmat ka kitu video ba khmat chapang ka introduction jo cancer mo ka mai phang jo cancer nang tang le batai ka jinglong jo cancer kini ki cancer cell kum nu kilong te man ta pada ngini phai sha kani ka cause of cancer lane kidau ke penlong cancer balai ni yo e ka cancer te ka de bandon ka dau mo te hang ne ngi ba iya kanu bakan jia ting ni de ban don ba unong le kham don unong le kanam don kanu ka jing jia mo kanam don kanu ka jing jia subo man ta ai nu sama ai phi kum kane ka jing pang malaria ka bangila de be batai ki kelas beledap ni yo ai kane ka jing pang malaria kadau kolong ba udon uta uejan mo uta unong penio kata jingpang tu uta unong penio kata jingpang unong penio kata jingpang malaria ude une plasmodium vivax mo plasmodium vivax ude protozoa ubawan ra uba penio yang ni ia kata jingpang malaria te hang nero cancer ngidon daki agent mo agent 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 te kini ki agent ki penyo ya kan ka jingpang cancer te ya kino ki agent no ki ba penyo ka jingpang cancer ni khot ya ki ba ki dai kini ki carcinogen no the carcinogen are the agent which bring about the disease cancer or carcinogen are the agent which cause cancer are the agent which cause cancer kine ki carcinogen kita ki agent lane kita ki nong wanra ya kan ni jingpang cancer te kita ki agent kila banong physical kila banong ki chemical agent kila banong ki biological agent kumba ni tho hangne ma te nitep ka jingpang cancer kam dai ka baya bet ma ka jingpang cancer kam ya bet na ways away bro kuma long kini kijing pang ma kum kini ki tuberculosis la yo away ma utu wa haban husiar ma utu ba marjan na balai kan ya bet na uta unong yo sha utu ba marjan te kan kijing pang cancer pade kam dai ka baya bet kam dai ka bahiar pateng nyuma kidon ki jat cancer ki bahiar pateng retang khindat kita Hame ki babon hi cancer kim dai ki bahiar pateng David na kajing sedang hi na kajing senahi mah hakamat kajongi lengba kine ki daw ki bangi saya pek mentahang ne ki kita ki daw ki ba penong kene cancer te komong la phi ya kene ki jong cancer lawan ra da ki no ki agent ka bangi khod ya ki carcinogen te hang ni don ya ki physical agent chemical agent but biological agent ngin nom daya detail than hor kata nomor balai ya kane ngin saya pule susu ki higher classes bane batai ka jingpang cancer kare ka jerong ber ka yar hadu kata ma ka yar hadu kata ka bang mulai re ban ya keren tang haki khendiat ma ki kelas tang khendiat kenta lan tang khendiat sini kan jerong ha ban ya keren ya kene jingpang cancer te tang manna ka mentajong ki kelas 12 ni don kam ban tip tang ka basic swa ma Haka BSc pada ingin ya pulih kambon kum ta ter poi MLC ma te physically ka cancer kala banong physically ma ki agent kila banong physically chemically mane biologically te hang ne ngi don ki physical agent ki physical agent hang ne ki kan thop ya kan ka ionizing radiation kum kan ka x-ray kan ka gamma rays ka non ionizing radiation bade kum kini ki UV rays ma
Kumang iso to radiation. Nilai dia sengau kan ktien radiation. Khamtam mentaki porlei. Ila bana bahasa pang kata ka dom ya siat mo kanong ba jenren lani kata ka wakaji mo Haka ba kimut pante uni uranium te boro ki ting nomor balai uranium udon ya kani radiation mo te anero radiation le I kanten radiation kasakta hi ya kamet ka jong bro lada ya kani radiation ya radiation hene kum kini ionizing radiation X-ray mo ki X-ray te pitip mo X-ray ki chuja baju penon kam hospital ro ki dam ni X-ray na takni gamma rays mo gamma rays pade kadai kenja radiation ka ba me na ki ne ki nuclear power plant lana ki ne ki nuclear bomb lane mo na kino ki kenja compound kum uranium mo ki balaban pun me yakini ki gamma rays ki non ionizing radiation kum kan UV rays mo Mentangi usngau sepangkan eka ozone layer depletion, te kajing pain no jung ka thleu, kabah tap ya ka perthei ke jungi, kabaya daeng ina kineki kejat sngi bakin rung direct, bakin rung direct pokok perthei jungi, te namarba kanika ozone kabaya dai kala pain no te na kitu ki banta kila ban rung direct kineki kejat sngi ki don ya kineki UV rays lamiki ultraviolet rays. Kine baro kine kidon ya kata bor ban penkelai ya kini ki sequence ki badon haki DNA ki jongi ki badon haki genes ki jongi ki badon haki ki proteins ki jongi bar kasawan ra ya kini ki ka mutation. Tela dawn ra ka mutation ka don ke jingkala haki ki genetic material ki jongi. Telah kala hak genetic material kasawan ra ya kan ke jeng thut haka mechanism haka mereka jongi but nang ne kan sawan ra iya kan ka cancer temtang so tu na kan kine ki physical agent kum kine ki bangla dabia ong mane ki wan ra iya ka jingpang cancer namarba ki penkala iya kitu ki sequence ha kini ki genetic material ki jongi tingi don hane iya ki chemical agent ki chemical agent ki bolong chemical ki bakan thobi ne caffeine udai gai udai kan ja chemicals uba don wat haka sharo haka coffee ro but ha kini ki cool drink kini ki caffeine ki don kini ki caffeine kidai kenja chemicals ki balong ngila ban ong ro ya kine ba kidai kenja drugs ki bawan ra ya kene jing smart khamtam ki don ki bro dala thai pala bro record dala met sat pun kamban di da ki coffee ki katu ka jing melen namar boleh de ka coffee kawan ra ya kene jing smart no ha kene ka bor per khat ka jing smart ki jat namar boleh kidon ya kita kenja chemicals ki ba penlong aktif ya ka central nervous system ko jongi te tangma kini ki caffeine bade lala penlong kam palat kidon ka jingma namar balai kini ki caffeine kilong carcinogen kilong ki agent ki pamon ra ya ka jing pangasa benzopyrene une udah kenja chemical ubadon ha ki cigarette lani bodon hakit ki duma ki bang saidi udon unu benzopyrene unu udah kenja chemical ubawan ra iya ka jingpang cancer na kata daw balai kini ki bala di duma pelat di scrap pelat ki ayo ka jingpang cancer kadai nomor ba ki kan thop ya kini ki kenja chemicals ki bawan ra iya ka jingpang cancer na ta kini ki nitro dimethyl amin kini oro kidai ki kenja chemical ki bawan ra ka jingpang cancer kini ki aniline dye nata what kini ki hormon ki bodon hapo kamet ke jongi ro hormon kum testosteron bangilap ki senrang ki estrogen bade bangilap ki kanthai ki jaj hormon ki bodon ki senrang jaj hormon bodon ki kanthai what kini ki hormon ro ki wanra iya kini ke jingpang cancer lada kala don ka jing thut mo ha ka jing penme iya kini ki hormon lese lang bakano ke jingpang ka bawa pun thut iya kini ki hormon te kini ki hormon ro
ki kala carcinogen enda kala carcinogen ki warra ka jeng pangkansar ka bahasa yo ki sedrang kum lada kadon kadon ka jeng thut haune hormon serang sa yo ka jeng pang prostate cancer nai tade kine pade estrogen ki jait hormon ki ba don ki kantai haka ba lada kadon ka jeng thut hakar kompenme kine ki estrogen ki babon ki yo ay kini ki breast cancer bat ki de ki cancer ki badai ki kantai manta pada biological agent ki agent ki bolong biological biology te kini ki jat agent kini ki kan thop ya kini ki oncovirus tang ma kan ten onco ngila so thu ka thau ba jaka cancer ki virus ki bon ra ka jing pang cancer kini ki kan thop ya kini ki Epstein-Barr virus lani EBV human papilloma virus HPV herpes simplex type 2 virus lani HSTV nai tade kanika human herpes virus 8 lani HHV 8 hepatitis B C virus lani HBV ka short form jongkani hepatitis B virus HCV ka short form jongkani ka hepatitis C virus tare baki wai kuwe di kijat virus yakini pin saya pule ki class higher classes ki jongpi pin saya pule yakini kijat virus tare some parasite ki donro kini ki parasite ngatrai episode tu kantin parasite batla da film tu ngin saya batai yakini hakiwe pada ki kelas ki badon haka kelas 12 hi hakiwe pada ki chapter te kini ki parasite ki kan thobi unus schistoma hematobium une jat species bapanio ay kan ki jempang kansar jat parasite bapanio jempang kansar na tade ofesto kes vivirini kini ki ki parasite ki bapanio ay ka jempang kansar mat kidang don susu de ki parasite ki bapanio ay ka jempang kansar mentah pada yang ini pet ya kendiat na kini ki carcinogen warna kini ki agent ki bapenlong kini ki jempang kansar bat ya ki organ ki bahasa kta kini ki carcinogen ki dekhotmet ki bahasa kta kini ki agent jong kini ka cancer kumang ni i suit kum pring pring suit une punio ay kini ka lung cancer ka skin cancer nang ta kini ki koltar kini ki koltar ki benspirin 3-4 benspirin kini ki punio kini ki pang lungs but skin cancer nang ta de kini ki cigarette smoke N-nitrosodimethylene N-nitrosodimethylene ki punio kini ki pang cancer ha unu cigarette ki don kini chemical N-nitrosodimethylene kipunio ka jeng pangkasar but omdei tang uto nung di duma uba punio ka jeng pang henry what kito ki bayar don marjan ro ki bayar ring mensim lang ya kine ki tedam ki ayo lang what kito ki bom don ha ka por ba kidang di duma ki wan kamaden ro kidang yo ya ka tedam duma ba mulumala kitur ki ayo lang hi nah tadi kam mustard gas ngamtip piju experience am ba hapor badang dang sde da kenika penyang terso penyu sngau lada pi orang minsem ya ketuka tedam ka bamu nang tu ka penyang kan dong ha dang i orang minsem ya kenika kemut ki jungi so mla syare but ladang i yo ya kenika mustard gas ban ring ya ka jo man ka por klan ma ka ban yo ring ya kenika mustard gas yo ya kenika jingpang lung cancer N-naphthylamine but uneu 4 amino biphenyl kini chemicals ki penyo ya kenika jingpang urinary bladder
Nang tadi vinyl chloride ma kipunio agri jingpang liver cancer. Nang tahu nickel chromium compound but unu asbestos kipunio agri lung cancer. Ethyl stilbestrol kipunio iya kadika jingpang vagina cancer. Nang tadi cadmium oxide but cadmium oxide upunio agri jingpang prostate cancer. No, ngin saya beteng susu ia akan dekat topik cancer haki we pada kelas, no, te nakamanta mata kasi tangga ne khule sibun.